Naduh nyngkong ki sngi phi thaba kum jingshai ka sngi. Haba nga peit ïa phi mynsiem ka kmen ha phi jingïeit nga shem. Ngam poi pyrkhat jingïeit jong ngi ka wanrah jingkyrmen haduh kine ki sngi. La bun ki jingeh ngi mad ha jingïaid lynti hynrei ki jingkular ki nang Likey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost. Likey. Likey. Ni i pa jong phi te long kum boss gang mo? Ba i long kumno? Thik kum kang Madras. Phi shu i, hynrei i long babha bad bakhuid mynsiem. Ïa na wat ïa jan. Nga te la ïap ler. Shi samla bym ïa jan dang ïalang samla leh ïa. I kwah ïa ngi ban ïathoh samla sa ka daw ïa ngi ïa bakla. Da ïa bakla ruh leh ïa. Na ïathuh briew kan tip da ma nga bad phi. Phi te mo, phi shu kwah beit tang ïa kiei kiei ki bym lah ban long. Tate la blad phi ka jingïeit. Da phim lah ap te ngin ïa break up noh tate. Sngewbha te tang doh ruh pat ïoh. Tate ap ken ïa shah shipor. Tate lano ngin ïa shong noh? Ngin ïathoh, ym dei ban shu ïa shong kumto. Ta ken, dang slem tharai. Tate, uff. I pa i la ong te ban ïakynduh ha ïing jong phi la next week. Ïaid ruh than ruh thait. Ngi Khasi, ngi hap ïaid hi ïa ka dustur shongkha shongman. Likey. Hello, baby, phi call ne ïa nga? Phi busy ïa ngan dum ne? Sorry, i phone paralok te bi. Oh, la lah paralok, mynta ban ïa nga. Ym dei kumta, hynrei ba i phone te hap kren em. Bi phi la long pher ha mynta, mynshuwa phim pat ju long kane ne. Likey. Ka jingim ka la shu kut noh tang katto. Jingshisha nga ïeit palat ïa phi. Hynrei ngan leh kumno kein? Ka nasib ïa nga kein kam thoh ba ngan don ryngkat bad phi. Likey.